Hello. Khublei phi baroh ki paralok, mynta ka sngi ka 15 tarik jong u bnai ba 8, snem 2026, ngi don hangne hapoh Mawrah. Bad mynta ka janmiet ngin leit ha kane ka jaka kaba pawnam bha, lehse sngi ngin leit ban peit ïa ka jingitynnad jong kane ka jaka hangne. Bad sa peit ïa ngi haduh ban da kut ka video. Kane ka jaka ba ngin rung. Ïa. Khublei paralok, mynta ngi don hangne ka jaka ba ngin siew pisa, ka dei 50 tyngka marwei ba rung, ba ngin rung shatai shapoh ka ïong, ka pung mo, kaba itynnad. Te peit ïa ngi haduh ban da kut kane ka video mo. Mynta ka sngi phi ïohi ïa ka jingbun ki briew ha kane ka jaka. Namar ba kane ka jaka shisha ka dei ka jaka kaba itynnad, kaba la khring ïa bun ba kiwei pat wan peit, wan jngohkai ïa kane ka dam, lane ngin peit shong liang. Ïoh trai. Ïoh trai. Ïa ngin shong liang, ngin dang ïoh ta. Ïa. Mo. Te peit ki jingbun briew. Te best la dang mo. Jingtynnad ka mariang ka long kumne harum. Hello kong. Hello. Da sha wan na. Wow, ka jingitynnad shisha te. Ba kwah ban sum, ka da bor sum ka don harum. Kiba kwah ban sum khlieh, ki kwah ban sngi jngi, kwah ban sum ka don ka da bor. To. Te mynta ngin ïa leit shuwa te hapoh ka jaka kaba ki ïa knieh bha ban shu dul, ka dei kaba ba siang da ki ïit mo. Bad nangta ruh kiba ngi lah ban ïohi ïa ka um nangta na jrong ïing. Te peit kine baroh, peit kito kiba dang shong liang kito, kiba dang ïa post kito. Best bha ka jaka. Ba kane na. Bym pat poi, shuwa ban ïa poi noh, lap ba diat ka por. Peit. Por ka dang biang, wan noh. Wow, peit. Wow. Na ka diang, na ka mon. Ka jingitynnad ha la ka jong ka rong. Peit. Lada nga ring nangtai ruh ka wan da kawei pat ka jingitynnad. Bad lada nga ring pat na kane ka jaka ruh peit. Ka don na ka jong ka jingitynnad. Peit, wow. Kane ka dei ha Mawrah paralok. Mynta ngin leit peit ïa kawei ka restaurant. Tang ba tip ki pat don ba plie re tharai mat pat don nongdie re. Te namar ba don tang ka ïing. Baroh ki dang ïa shendul nga i. Ngin leit peit ïa ka restaurant kaba la shna tang da ka ïit suda. La tap, la siang tang da ka ïit. Peit. Kane kan kaba ngi ong kaba paw bha ka restaurant kaba shna da ki ïit mo. Peit. Te nga kwah ruh ban wan khnang ha kane ka jaka. Te wan ngin rung shipang. Oh, peit. Wow. Ale badang. Ne dei kubung. Ha? Peit ne. Jingmih phi ne. Ne dei mih ïeit. Hangtu dei mih ïeit. Ne mih ïeit mo. Hello. Phi la da poi tu? Hi. Oh, hi. Kumno? To, ngin ïa rung jong i ba shitai ha. Oh. Kin pat don nongdie sha, kin pat don nongdie ha restaurant, peit ngin dang ïa long tang ïa ka post. Khublei. Kumno, kumno? La da kloi. To, peit. Peit, peit. Mo. To, ngin peit shitai mo. Dekho na, guys. Khublei paralok, mynta ngi la dep poi ha kane ka jaka kaba ngi la pyrkhat la slem ban wan. Te ka long jaka kaba itynnad, pyngngad bha. Bad peit ngi lah ban ïohi nangne ka view kaba itynnad na kane ka jaka. Ngi lada ngi kwah ban leit sha shitai shiliang ruh ka don tang jingkieng kiba dang shna da ki siej. Te nga tharai ngin sa leit jngoh mynta shipang. Te mynta ka sngi ngim ïoh lad than ban post namar ba ki ïa bun briew, ngin sa post biang bad phi ha kawei pat ka video. Kat shiba leit jaka ruh kaba best bha. Te ym lah da khlem da post kat shiba ngi leit. Namar ka jaka hangne ka dei ka jaka kaba best. Peit. Ba kwah ban wan kai, wan kai noh dang kham kloi, ha kane ka aïom kaba dang biang bha, ka dang dei ka aïom synrai. Te ngi ïoh ban ïa shong lieng, ngin ïoh ban ïalehkai. Te hangne mynta ngi nang ïa knieh ban ïa shong lieng. Ki la bun ki nang ïa shong lieng. Ngi ruh ngi nang ïa ap lain ban ïa shong lieng tang ba ka lieng pat kam pat don. Te peit. Ka Kane ka dei ka jingkieng lain pulok kaba dang shna mynta shane shapoh Mawrah. Te plie la shim snem. Te phi lah ban ïaid mynta khlem pat plie ruh ngi lah ban ïaid. Peit. Peit paralok ka jingkieng lain pulok kaba itynnad kaba skhem bha. Ngan ïathuh khana ïa phi kawei mo, kata ka jingkieng ka kham itynnad palat ban ïa ka jingkieng lain pulok. Bad na kane jingkieng ngi lah ban cross ban leit sha kawei pat ka dewlynnong. Te peit mynta ngin ïa ïaid ïa kane ka jingkieng. Ngin ïa leit sha katei kawei pat ka dewlynnong. Te ngi hap ban ïaid lyngba na kane ka jingkieng. Mynta ngin ïa ïaid noh ïa kane ka jingkieng lain pulok kaba thymmai. Kam dei jingkieng lain pulok, pulok ka dei ka jingkieng ha Mawrah mo. Kaba ngin leit sha kawei pat ka dewlynnong. Te peit ka jingstad ki nong Mawrah shane ban shna ïa kine ki jingkieng da ki siej. Ïaid da ki phongut um lei peit. Skhem bha ka rukom shna. Te peit kiba post kiba bun kiba. Hello. Peit ïa kine ki paralok. Hello. Salam. To. Te peit shane ki ïa bun palat ki actor ki actress ki wan jngohkai namar ba itynnad bha kane ka jaka. Te dewlynnong ba don mawbynna hapdeng. Oh. Peit kitai ki paralok jong ngi ba don hatai. Ngin ïa post kane ba dang da. Ïa, ngin pat ïa post kawei. Ada. Te ïa kane ka dewlynnong. Te peit shadien jong nga phin ïohi ïa kata ka duriaw nga lah ban ong. Te shu ong ka dei ka duriaw hi hana, hynrei tang ba kam pat dei ka duriaw. Dei ka dei tang ka lake mo, to wan. Ngin ïa peit bha. Te nangne phin ïohi katai ka class restaurant mo, lah ban ong kaba ka restaurant kaba la shna tang da ka ïit. Ba tap na jrong tang da ka ïit mo. Te ngi lah ban ïohi, ïoh slap duh hap na jrong ruh. Te ka best bha da wan hapoh lynñiuh wan bam hangtai. Tang ba ngi pat ngi wan mynta te khlem pat plie te pat don restaurant. Te to ngin sa wan biang kawei ka por. Te peit une mawbynna ruh don hangne, ngi lah ban kiew ban shong mo. Kiba la pynwandur hi da kine ki nongshong shnong. Te peit ïa dang. Te ngi ki nongshong lieng ki bun, ngi pat ngim ïa shong lieng mynta sngi. Hap ïa knieh tiket dang ïa bun kiba ki dei ban ïa shong. Te. Khublei. Ngi ïoh ka lad ban rung ïa kane ka homestay na ka jaka sah kaba don hangne hapoh Lake Mawrah. Te ngim tip ka long kaba kumno. Te ïa ngin ïa leit peit ïakut, lada ka best te ngin sa wan sah miet na shisien ka sngi. Ale paralok. Te marsien poi ngin sa ïa shong hangne. Shong pynïaid thait kumne. Te peit ka best ha. Kane ka dei kamra shongkai, da phi wan saw ngut dang best hi. Te hangne ïa leit shi kamra thiah shi ta hi na ïoh. Te hangne ki don, peit kane ka jingthiah. Double bed. Te la don light pat don. Oh, pat don light ta namar ba kim pat dep complete mo. Te ngin ïa peit shane, don ïa ne. Te peit shane. Oh, best ha, ka um. Peit. Khublei shibun.